To sa si sen pat nga ai ku blei fi baro ag kerteng ka tong Jesus Christ. Nga da ngech skamru bau blei udan ban ker ku biang fi sa si sen na gktien ka bkhoj yu jong blei. Ima gi sngi gi bangi don kampalat ya gktien ka jong blei ban sngot o. Ima gi sngi gi bangi don kampalat ban yengru ag nongrim jong gktien ka jong. But menta gi sngi nga kwa ngan ai fi ku ga jing hikai ga don kam. But ngini kren ku makat tu kan ni part hagani ga jing kren ga jong a. Namal nga ai fi kum to ka part 1 ka part 2 ka part 3 teng teng ka dan ka ba jrong man ngam tip la gani ka jing hikai ka banga kwa ngan sedang hagani ka jingkran jonga menta ka tayo ngam tip la kan jrong kat no nrai ka wai ka banga tip ka dai bakani ka bangan kren shapi kan long ka jing men toy ka ba kraw fi tenga kwa ba pen pen le jing mat ngap ha ai por ai ba ka ktien ka jong blai kan shong kar ha ya po jong fi haga jing start baro kata ga dega bo pol wang haga shiti ga jong ushiki kolosai tenga kwa mata ga sngi bangan ai ga ni ga jingkren ka banga ai kertang ka Jingkynshew ka Bala Buhrieh ka Jingkynshew Bala Buhrieh kata ga dega kertang jong ga ni ga jingkren jonga ka bangan ai shafi mata ga sngi habanga pune ga ni ga Bible ngayo i baga ktien ga jong play ka kren shibon bahaya ga ni ka banga ai kerteng mata ga sngi haga Bible hi finlap nado basdang hado bakut vi pune ga ktien ga jong play hi ka Bible ga dai ka spa ba ka bakraw hapo jong ga ni ga Bible ga dan ga Jingkynshew ya ki bo play ula bo lupa ka bakraw palat na ka benta ki brio ga jong But dana kita ka daw nga kwa bangan ay kerteng ni ka jingkren ka Jingkynshew ko Bala Buhrieh. Ngan keren suki jaya ka nga kwa bapin panay jingmat. Namadon shibon ki ek bakraw. Ki balong ka spa ka bakodor. Ya ki ba blay ula Kynshew. Lepa na ka benta jonga ba jongfi. Dan shibon palat ay ka Bible ba blay ula Kynshew. Ngin siya po ay siya ki ek bakham julia odian. Rementa ka sngi nga kwa ngan sedang nang ni. Ba ngitip na ga Bible ba blay ula bu ga Jingkynshew ga bakraw palat. Haka ni ga Bible ba ngin tip siya pang blay. Mangin sngaw tro siya pang ki ba ganjaman siyam. Mangin tip ya ga jing yaday jing ibat ka peneng ga jing yaday jing ibat ka pertay ga ba ganjaman siyam. Bangin tip bat ki malbanang bangin tip siya pang ki ba blay ula Buhrieh ga jing im ga jing iru. Bat nga kwa nga nang ifiya ga ni ga por. Lada pisipuli bet ye ni ga Bible hi fiyo iba u blay u don ka Jingkynshew ka bakraw ba day na ka daw ka way ka mga kwa ngan bu ipikum ka jing ay jingmat menta ka step shway ka mga ay ni ka jing ikay ka day kambon ni tip ba u blay u labu lupay ka Jingkynshew ka babon na ka benta jonga ba jofi Henry kambon ngimkwa ban penshitam banwat ia kita ka Bala Buhrieh ka Jingkynshew ka Bala Buhrieh ka jong play. Fi ladapin puli na kita proverb ka lanang ka baar. Tangan puli na dudukhat ka bening kong kaong kukhon ladamen priang ikikitien jonga bat Kynshew yegi hukum jonga bat me. Kat ban pendame laga skor si ka jingstat bat pendai ya laga donot haga jing shempang. Bat lada me yam ya wat ya gajing sngoto bat penjame la gktien ban yo ya gajing shampang. Lada me wat ya kakum ya rupa bat wat bnia ya kakum ya ke spa ka Bala Buhrieh. Kum ta men shampang ya gajing shapting yo try. Ba men sham ya gajing tip yo blay. Na ba try o ay gajing start na gashintur jong ukimi gajing tip bat gajing shampang. Utingkay gajing start ka bashisha ya gibabay. Ulang ke sti ya kita ki bayat haga jing smur ba unyo sumari gelenti yat ke jing bishar ba unri ya gelenti ki riu khod jongu fi haga ni ke khat ka basaw u ongi ni gikten lada me wat ya kakum ya garupa ba mawat bnia ya kakum ya ke spa ka Bala Buhrieh fi upanyasriyam ya ke jing shakri blay jingi But ubati ia garupa lani ubati ia gaksiar.
Keksiar ka bangi deng, ka bangi itenat, kamdai ka bangi suyo abay kumto. Handai ka dai ka bangi hap banda penshitom, ubriyo ubawat keksiar. Uhapan rum sigi park siar. Ki bajilio ban ngam bat ban penshitom da ki bon benai bat da ki bon snam. Ba un lap ya keksiar bat hadin nang to una ban wat ika da ka ba hapan sanya ka haki proses lani ki rukom ki beper. Today na kita kadawa baga Bible ke keren siapang ke jing start ke jong play, siapang ke ketien ke jong play, siapang ke eke bakin jaman sim, bapinyo ege jing sengot ho, bapinyo ege jing siapang jong ke ketien ke jong play. Udah bu ini ketien wang lada, kapamut day tangi kita ke beri ke bawat, ia kakum ia ke rupa abat ke bawat, ia kakum ia ke spa ke Buhrieh, ken siapang ia ke jing siap tiang yang terai. Fidene kita kadaw ke problem yang ini mentah kadai bangayo I wat aga jing syakri play jonga aga jing yai lenti jonga bat ke jing syakri mentala ku magatukan ni paus nam ngai gidan ki brio ki ba wan jing sang gidan ki brio ki ba syakri play ki bala shu long kum to bat klem dan shu ka ta ka jing sngot ho ban wat ia ka ta ka ba play ula Buhrieh bat dai na kita kadaw pinyo I ba ba ki brio kim wat kim yo I eru yam ba ka ba khat do jing syakri play ka long tang ka rukom ka long tang ka niam Uba keren ro umwat, eke bejilio na ketien ke jong play. Unang snap eke ketien ke jong play ro umwat, eke bala hikai. But day na kita daw fin lap baha baka long kum ta, kasulong tangkum ke rukom niam. But piyo eke ju si ke ju, kam day shu ke spa, kam day shu ke Jingkynshew. Kala day ke batat dor, kala day ke eke baki priyo ke layo, ike baki la tip ke bamdan shu bapay. But day na kita daw ke jing syakri play ke hiar. Dai nak kita daw ko jing yai nanti ke jong kipriyo ru kam dan shu ka ba kemen ka ba snot nat ang ta habam dan shu ke aka ka ba thmai ka ba kilap fi dai nak kita daw nga kwa ngan pin I fi gani ka por ba ka ba ning kong ka ba nga kwa ngan ang fi ki aka ba kan jaman sim ki aka ba now blay ki aka ba blay bu agani ka perthai lani ha ka perthai ka ba kan jaman sim ki dai ka ba blay ula Buhrieh iki bat udah kwa palat yang aba de fi mangintip kata ke Jingkynshew bagi eke banau play kilang kiba mayan bagi ba pala ngan kalau pangan ya stat ngan pen I fina ke Bible fi ida fi puli ke kita map nga ke city sigi nong room nagalanang ka ba khat way nagadkhat ka ba lai pulai wa absupol nda ula kren sipang ki eke bejilio o angum ne ga khat ka ba lai pulai a ka Jingkynshew ba ke Jingkynshew pa ke jing start ber ke jing tip uplay akat no kita ke jingkot bishar jong uki long ki bamla yetsho bat ki lenti jong uki bamla ban ki bamla bot sho namar u ubatip ke jingmot utrai lani u wala julang unang yesalalem jong u bala ai shwa u bat ba on ai ke liang pat ha uta nabana u da u bat sha ulang ki bero hau balang ke buram syeki bam jukut amen ngas ngotenat bayi ni dekat ke balai pulai ke buang ke Jingkynshew ba ke Jingkynshew pa ke jingstan bal ke jingtip ublay akat no bagi te jingkut bisa jong kilang ki bamla yet sho bagi te lenti jong ki bamla buat sho fi u apostle Paul de brio u baki brio baro let's say naki nong yalam baro bedana go perthai nadu menchua do menta ki nong thokot ki scholar ki philosopher ki nong thok Bible ki bakrao baro khat ki ro yo apostle Paul de brio ubadan ke jingtip ubadan ke jingshem pang ubadan ke jingshem ye ba kawai ka nagi jing thok ki jong ki long ki ba mayan ki bangim la ban sngot lo ndre ble la pen pao Repi lapin mudur bau niu ju brio ubayo kat kene ke jing ro na ki bopon ki brio ki ba start ngene ki sngi udang ong ka jing jilio ba ka jing kan spa ka jing start ba ka jing tebu play fi ka ba mut hang ne la da fi puri ba hai ke ne ke dai bala da ki brio ki poi ha ka jing lang man sem ka ba jindang ka jing mut jong ki ke dai ka ba jindang la da ka jing sngot kho jong ki tien ka ba mi na ki long ki ba shilong ki ba sting ki ba per ki bam dan ai kadau kadai bagi klem tre ban ngam jilio shagada ka jing start but ka jing kan rai ka jing tip ko jong blay namar habo ong ka jing jilio ba ka bamat kalang kum ka duriao ba
kaba ka jing yar jong ka phim la bin sngo tho ka jing liu jong ka phim la try ka namar balai pipuli ni bi sngo tho bo also po udah bo de tim ong a ka jing liu ba ka mat la sngo ba kala long kat kum ka duriau ka bangim la shaban yo ina shiliang ka bangim la shaban ngam shi jing liu jong ka ya ka ta jing kan rai jong ka ta jing krau jong ka jing tip shapang play nga kerpat if ya gini gopor ba pi puli gini nong gi banga pen if gini gopor ba pi de bin sngo tho ba play ude play ba krau ba mayan palat uba ngan ong be kumne lada ubri uwat ye ubro shi jing em unum la lada ubri uwat ye jing start job play unum sham henry la kumno kadan kami ngi bangin persyang ye gaban rung shi kita gi jing jliu jong kita gi jing start ke job play kenang ba finla ia gaban yat ke jing kaba penan buram yo play bagi brigu ni ishisha ba bidon ki ba shisha ki Jingkynshew spa kaba play la bu nam ta jofi fi ida bi puli shushu na ba ngala all pai fingan pen ifi kat tu kat ni ki khot bible ki don kam fi na puli na ki kitab ecclesiastes kani ga ki kitab ka ba u Solomon tho Pi lap na tin ke jong blay na kitab Ecclesiastes na kalana ko balai tongan si puli ke khat way pe yu ang ini ki tin ke khat way ngap na puli wa ula penlong itnat ek baro halaka ayom ula bu e ke pethe ke do no changki pen balakum taru bri umla ban shame ke ta ka kam ke bau blay ula le nadu besdang hadu ke bekut umla ubri ban wat dot e ke bau blay bu agni ke pethe unumla Mudur play na ubathau ye beneng kandau ubabu ye sngi ye jaka ba kadai bandan ubabu ye benai ye jaka ka budai bandan ubabu ye jingshai ba kadai ban shai min sngi ba ye min ubabu ye ki planet ubabu ye ki ma ye galaxy ubabu ye universe ba kane adu men ta sngi unu play de bukrau ngampat keren ye ke bagan jaman sim nga keren shuai ki jingbo bet ke jom play kada dubu debit urwaya ke kitab samunang beprawang habang apet ye ki kam ki kiti jame ki klor ki met beneng ke jing krau jong ke jing bo bet ke jame ubri ulang ayu ba mon kmi uba me pelang u kendiat kampo ba ne me fi ke taka dei ke bang kwang anong fi ke briu ke krau ki dei ke bawat ki ke beri ki jong play badan ki briu ke bang am kat to ala biang pim tip e ngakwang anong fi ke ni ke par pim tip bo play de bo mayan bat bo pla ubah ki priu ki bawat ki lap bau nang pelabat ki nang kamwat na tuai men tagi singi balang bang ni ke jingkran janga ka banga ai kertang ke Jingkynshew bala Buhrieh ba pinum shu snap ye kan re ba pinang try ngaru ngakwa ablay ba men pen paw nga ba men yarap nga bangan ke dot non ayu men sim ko chame bangala ban runglang se ke tagi perthai ke bagin jaman sim bangala ye ke bangan runglang se ke tagi Jingkynshew jong ke tagi jing spa se ke tagi spa jong ke Jingkynshew jong ke jing krau ke jong play kenang ba haba pi poi hangta finu i ke krau hadu kan no ke tagi jing krau jong ke jing start ke jong play fi de pi puli yo play ngapen isu a khndiat e ne in si poi shi ke Jingkynshew ke bala Buhrieh ndai ngapen i ke jing krau ma ki eke bo play ki ba no play ki long ki ba mayan but ki long ki eke bo pla ki ba long ka mystery ba ang ka in English fi de puli na ke Bible na lenang ka ba sop ho filap na ke tin ke jong play na ke de khat ke ba arpo pra ba ke tin ke jong play ka ang ni ke tin ngap ngan puli ye ke khat ba arpo pra wong kum ni play ye ki khon Israel wang memship na tip memship na yo snow u play bom jukut utrai unong thau ye ki bakut ke perthai snow lwat lumni juthai mjidan ke jing yet ye ke jing champang jo ong no ki kin tin pim la pin lap lut ye ke jing champang ko jong play start adu ka tau kraw adu ka ta ba de na ka ta daw na tuai men ke sngi bo play ula bu lu pai ke beri ula ken show lu pai fi ke spa ka ba ngala ngan ong mdan briu bala ban lap e kala dam dei ba pida wat ika ngap ngan pen i fi na ke Bible bat ngan ai fi ke point bat ya gani ni shong kham slam singa nyele ban kren lengkat kat bala khnang ba fin yo jing shai na kwa ngin ya lam fi suki jai na ke tin ke jong play khnang ba ke jing puli Bible jong fi kata ke jing sngot ho jong fi ganam long ba bi ngap ka wei ke voice message din ka wei pat ka wei ke jing hikai din ka wei pat bat ba ke shu sakut kum tu ke jing hikai
Andrei ngakwa ngania suki kinang bakanda shong ten rai ga dot no chongfi. But ia kata ka bapiyo na ka ega bunga puli bapinda wat ika kumi ka spa ka bala Buhrieh. But lada fi pirung shata shapo jong kata ka banga ngan sekren kan penlong fi bapiru pin riu spa aga bakin chaman sem. Bapinum long ki beri ka batli ki beduk ki bamdan hare pinde ki beri ka riu spa daga kitin ki joplay. Tangi ni puli na gani ka Bible na ka shiki karin ka beningkong kal nang ka ba ar. Si day nang ni banga shime gani ka jinghikai. Banga ai kerteng ke Jingkynshew ke Bala Buhrieh day na gani ke dekat. Batungi ni puli gani ke shiti ke beningkong ki karen du nang ba ar na du dekat ke ben rio. Gani ke jingthok ke jong Apostol Paul brio bekrau jong blay ula thok ye gani ke jingthok ke ba ngakwa bang inom ya yat stat nganda pen shai fi ke way din ke way pan. Bat nganget ba kan lo ke jingmentoy ke bekrau fi. Fi ida fi puli na ke dekat ke ben rio ang kum ne. La kumtaru ngi kren ni ke jingstat apdeng kita ke bejanai. Om ye ke jingstat jang ni ke perthei, lem ni ke jang ke bekrabutri jang ni ke perthei ke ban satu no. Ngan kren kan dia te ni kana ma kana ke jing to ye fi. Fi yo I menta ha ke perthei ke bangi im, la ong ye ni ke perthei jangi. Ke perthei jang ke jingstat. Balai la khat ye ni ke perthei stan. Namar ba ke jingstan jang ke perthei menta ka la palan. Bani ke bau beriu laban perkan. Ke jingstat jang ke komputer, ke jingstat ke bangiyo na ke science, ke jingstat ke bangiyo na ke jingwat bria jang ke bubun ke beriu. But haba pilak piyo I ke jingstat, but piyo I ke education mental, kala nangkala na ke por ke por. Piyo I ke rukom pule, ke rukom tip jang ke kena mental kala kham jrong kala kham yar. But ngakwa ngan ong fi da pi puli ni ke khat ban riu ni ko ong ngakren ni ke jingstat apdeng ke bejanai om ke jingstat ni ke perthei. Kendiat ngan sipen I ke ni. Ba ngamben ram rei ngayo I ke ni ke wai. Ba ngi ki prio nai kren shawai kren shwa tangal ni ke rigi jingi. Wat ki ba shakendong jong ke sar. Ki ba mtip ya ke eiru rei ki tip ba ke jingstat ke de ke bekodor. But kambu ni ke prio kita ken kore ke jingstat ba kita kwa ye ki kon jongki ba kinda wat ba kinda penshitom ki trai shitom ki kamai ke ji kimbu na ka bentaban ye letkai kimbu na ka bentaban ya bam ye di ban ye riam ye bet rei ki lum ni gespa ki wat ye jing ye ga iban ye trai shitom ban yo pisa ban yo ki bubun tang ko wai ban le you ban invest lani ye ka ban tablet ye ka pisa tang na ka benta baki khon kinyo ege jingnang jingstan kaba kidon kama ge jingem ngam ben ram me pi ka ta ke bedon kam anai pitem ngani thu evi kadai ge jing snow ram ladangan kren kadai ge banga snow ram ma khamat jong play hadu kat no bangi invest ye ge pisa tingka na ka benta ge jingstat perthei bangin yo ege education bangin bo gi school gi bopiang bangin bo gi tuition gi bopiang bangin penbiang ki khoni ki computer ki bobiang ki laptop ki bobiang khnang bagi khon kin la i ban le online nang tangi ai ki internet ni ai ki mobile phone menta khnang bagi la ban le ki online classes ki ba ban le but hadu kat no pawajar kat no lak bagi kimi ki pa ki invest nam ta ki khon nak bata ka jingstat ka baga bible ka ong ka jingstat jang ni ka perthei ka ban sa du no Mudur te ngi invest hadu kat no ye kita ge jingstan jongani ge perthei ke ban sadu no bat ngim ken kor shu ye ge spa ye ge sngi ge ya ye ge jing that ye ge jing shitom baro ye ge jing jaus app jingi tang na ge daw bangi kwa ban pinio ye ge khoni ge jingstan ke ban sadu no bat ka bang kwa ngan ong fi ge ni ge por ke bu aso por ni ong ngam kren ge jingstan ke ban sadu no ere ge kren ge jingstan ke jong play Fi hang tangan pen I fi kendia te ni por ba. Kat no ngot na ki kime ki kpa. Lani na fi ki kena sam lagi bo pule. Ba fi pen shitom hadu kata ban wat ye ni spa kabam kutsu. Ka spa kaban yalami fi sha ka ka ba kraw ka ba bom jukut ka ban yalami fi sha ka jingsuk ka ba shi shilenter. But kat nungot na pedang jong fiki kimi pa na fiki kena samla. Ba pida pen shitom ban wal iga ni spa ka Bala Buhrieh.
Kabasngaw le ranya do kata-kata ba ngi pule Bible malumala ngi wat yo play malumala na mablay ngi mdas ngaw don kam kan ring iya ga school ngi kidang dum ngi pelut pol ngi let chi jing shigi school jing shwa ka pol ga biang nang tade ngi kendo lot ik barot na ka benta ka jing yo ik jing nang jing sta ngi kan salut iki kam it ho itar ngi kan salut iki kam mo yap kam ngi kan salut barot na ka benta ki khon begini yo ik jing nang jing sta ren nak benta ka kamu play benam ta jing shekri play ngayo ngi dang don lat banginum lek bangidang don excuse ngani ki daw banginum be e ta nama play nyimpat ken kon ren nak benta ka jing pule ngi kinyalo di kita baro but they hang ta ngi poi ka jaka ka be e ngi shekri play fi ingan pule biang e ne nama kata daw wala pi wala ikirki nama ngan kran suki jai tapi puli ni kisiti ke baar ke bening kong koren lang baar tu bangala puli mentan ngan puli biang uang lakum tarung ikren ni ke jing start apren kita ke berjanai om ni ke jing start ni ke perthai limne ke jong ki bakrau batri jong ni ke perthai ka bansa do no Hendreng ikren ni ke jing start ke beri jong blai ke bala buri ke bau blai ulat mu lupa menshua girta kenang ia ke buram jong ni Mudur de ublay nado bam jukut aga jinglang blay jo ula bu nado basdang ga perthai ma ula uang ngakren ga jingsta ga beri jo blay ya kabala buri kabau blay ula tmu lupa min shua kerta ula de bu lupa ini ga jingsta kabala buri ka Jingkynshew kabala buri ka banga ai kerteng ya kata ka Jingkynshew kabala buri ula kan show lupa ula treasure lupa nado ba empat kaya ngaba de fi mudur menshua kirta ang kabalo nado ba empat seng nong reme ke perthai filamen mudur ba upol utho adu katai kata uang kumne lapi puli na kisiti sigi ya pasas ko nong ko beningkong uang de khot balai long bala ker khuyo blay ba ukpau Jesus Christ bu trai jingi u bala ker khuyo ngi de jingker khu ba jaman sembero agi jaka benang how Chris kat kumba ula jet ngi ho umen ba empat pen shong nong reme ke perthai khna mangi long ke khoi ba ke klem jina khmat jong u hakujing ye ngakwa ba pinyo ibo blay nado bampat penseng nong reme ni ke perthai ula jet lupa ini bat ula adep temu lupa ru ia kata ke spa ke Jingkynshew ke bala Buhrieh ba ula adep bu lupa ia ke tanah ke bentar kita ke berjanai ke beiet yo blay bat ngakwangan ong ifis ngabangan puli biang di khot benyau ong hendrengi krene ke jing start ke beri ke jong blay ngakwa ba pin simkia ba ikata ba kani ke jing start ke bang kren kani ke jing tip kani ke jing ke mo kani ke Jingkynshew kani ke kren sapang ki eki ba kenja blay ki ba blay ula Buhrieh lupa naka benta ya ka bala Buhrieh bat ya ka bala Buhrieh ba blay ula tmu lupa menshua girta ngasngut na ba ini kitin bo ong kenang ya ka buram jongi Mdai tena ka benta ka buram jong blay rena ka benta ka buram jongi la da pipule bahaya gini ke khot pin sngot nat balay u apostol Paul u yo buram ado enta gisni balay u Jesus ga Paul buwan jeni ke perthai ki brio baro ki buram yu kai ke daw kadai ba ulap ya ke spa ka bala Buhrieh ba aba open pau ya ke spa ka bala Buhrieh mdante ban nyo ben balay do menta gisni ki brio ki ai buram yu apostol Paul ado palat namal ba unu brio ula ngam jeliu shege jingstan udai mo ubat ho ya ne ba ngapune menta ba ang ngam krenshu ige jingstan pertain ringa krene ige jingstan blay yakaba ublay ula Buhrieh yakaba ublay ula tmulu pa menshu agirta knang ya kapuram jungi fimtep bala da fifi snut ho ya ne ban ken koreka ban ngam jeliu shege ktin ge jong blay ban wat ya ga ga jingstan blay ge bash kabari ngan ong yifi kata kade ke buram yang ngaba yifi bala da pi shame ke jing start ke beri ke jong blay kata kade na kamenta ke buram jingi bat uda ong kumne ya kaba mdan nagi bakrau batri jong ni ke perthai ki bala itho namala da kila itho kinom da sanar pnai yu try ke buram ngakwangan ong yifi ke ni ke khot kade ke bakham jeleu kani ke khot kade ke badan kama pin sngot ho kamot setia begini ki jong herat
Kamat setia yo pilat ba bau pilat ba u Herod ba ki sanar pna utrai namar ba kim shimtip ba utrai ka buram nang tade ba ladakin jindala tip kinom sanar pna ka kamat kumta ndai kani ka bang kwangan pni fiang ni kani ka mat ba usaitan usaitan ubakla de hangne ngakwa fintip ba usaitan ubakla de ba snot ho igni Jingkynshew jong jingstat jong play usaitan open ki yo Herod yo Pilat gitu ki Farisi ya baro bakin ban hep dagni men sim persya ban le yu ban peniap no yo Jisu nama u yo iba ulang ke threat lani udan ke jing septiang ma ka jing dan jong u galang ka jing mai ka jing im jong usaitan takadaw u dan jing yo i ba jindong ba usaitan ba u perkat bangan pen ki igini gi bakraw tri jong ni ga pertai bagin sanar pna namala dagi sanar pna kamon u Jisu ni apa kut na kaplan blay barakan kut kim shim yo i ye ga jing start ka bari jong blay ba lada ba da ka jing yap u blay yo i knang ba da ka jing yap jong u Jisu un pen imben bani ke bobon setan uremben ban daga jing yap jong Jisu ba daga jing mi pat jong u job pen bani setan u job pen bani ke pop bat u job lot ke bod jing dom bat ula ban pen emingi ke be yo fi dei hangta pi de bin skoto ini ke khat ke baang ya ka bam dan ke bekraba tri jong ni ke perthai bala ito namala lagi le ito inam dala sanar pna yu trai ke buram fi tip la daw setan un jin dala ito yo Jisu ba daga jing yap jong u un sha job unum sanar fna takadaw da sngoto bai kata ladaw setan unyo i badaga jingyap jong Jisu un mapan bani ge pop jingi but un job senda ne ge bod ge jingtap but un mi pat but un kelalong utrai jong ge buram ngani tu ifi kinom sanar fna nakatadaw kan ya rap bai fi la fi sngoto igni ge bari ge badan kam pinchai baka Bible ko ang yakaba mdan nagi bakraba tri jong nigi perthai bala ito namala dagi la ito kinam dala sa narpnayo try ka buram andre kat kumba la tho ngasutanat bai nigtin kat kumba la tho ki ei ru baga kmat kam shimla yo I ka skor kam shimla yo snyaw kim shimla mi ru aga dono jaw brio kilong kita gi ei bo blay ulabu lupa ye kita gi be yo hang ni ngakwa ba finyo I gani ke jingi kai ba gadai ba kraw palat pudi bahai gani ke khot ga ong kumne sngap ga ong khot ba khandai kat kumbala tho ma kat kumbala tho lepi pudi na ga Bible filap I gani ke jing tho ba gadai ba shisha bo blay Ukraine gani na ga benta jong na ba jong fi ba pide bin sngot ho bo blay ba kraw palat Buhrieh egane no setan mudur kita bo blay Buhrieh egane no setan ba u blay udah kwa ban penpau kita ge jing im jingi ngas ngo buram kita ge ktien ba u blay u Buhrieh no baman Buhrieh na gitu ge bestat betri ki ya sanar pna ki ya le ege metip ba u blay plan ba ge jing yap jong u ba ge jing mi pat jong Jisu ba uni ban job i bo jing do meri ko pop ba bu la pen imingi ba uni la mengi shipneng Kaya jingdu nong jong setan bu sanar fna yu Jesus Christ. Tengah kuangan peni fi gani ko par nga sotanat wang kat kumbala tho ki ei ba khamat kam shimla yo I. Kamat ka khamat jong kita gi bestan gi benang. Ka skor jong kita ru kam shimla yo sngaw. Kam shim dan ru ga dot not ge jong ki. Kilong kita gi ei bo blay ula kre lupa ngas ngo pang palat kita. Kilong kita gi ei ru gi bo blay ula bu lupa ya kita gi be ie jo. Ula kan show lupa gi ne spa ka bala Buhrieh na ka benta kita gi be ie jo blay. Ngakwa nganong ifigum ni ya ka Jingkynshew bala Buhrieh ubrei ula bu lupa na ka benta gi be ie jo. Uklembo na ka benta gi beshu shakri blay malumala. Taka dega bang kwa ngan dapat syai fi gani ke por dan preng jong ki brio ke shakri play ke kwa palat bo play un ai ki ke spa ke bala Buhrieh nang no pi kormen banio ke spa ke bala Buhrieh lada pi klem I syai play fim tip ke ni ke khat ngan ong biang su sien wang ngan pule biang ni ke khat ke bakndai ong kat kumbala tho ki ek ero ba khmat kam shimla yo I ke skor kam shimla yo sno kim shimla mi ro ga da no brio balai nga repeat man pule ne magade ba sotanat palan
Kilong kita ki eki bo blay ula bu lupa ya kita ki ba iet yo u. Kadan ke condition ni, kadan ke kendon ni. Baki yakni ke bala Buhrieh, yakni ke spa, yakni ke Jingkynshew ke bala Buhrieh. Ublay Buhrieh na usaitan Buhrieh ni ke bakraw utri. Baru blay unpen pau yakni. Yaga baga kmat kam shimyo I. Ka skor kam shimyo asnaw. Kim shimiru ka dakno chong priyo. Yagi tagi eiki baga Jingkynshew ke bala Buhrieh ke bo blay ula bu lupa. Unpen pau yaga ta ke bala Buhrieh. Day tang haki khon jang. Kibada iet shisha yaw blay. Bat bahai kata kektian. Fi pishay lap ne eme gani ke shisha. Bawat mapiru. Kadan ki ngan keren nam ta jong fi ki kena samla. Dan ne ki eiki balang ke secret aga jing jong fi. Kaba pimit hu ta shanu. But yakata ke secret pi Buhrieh ika. But pi kwa banit hu ikatan rei pimit hu ika. Hanu rumar ba pimla ban shania. What teng kadan ke por ke bakidan ki kena samla. Ki bamiat hu yakata ke secret chunki wat haki kime ki kpa chunki. Takare ki jinglang priyo. Henry ndahaba ki kendo yaki priyo. Ki baga jingi dai kaya biang. Ka jingi sengot ho jingmat kalong. But kam tam lele ndahaba kala dan ka jing short jing e. Ndahaba ka jing e kala dan na pedeng ka jingi dai arngot. Fin lap yaki secret baro jong kata ka dono chongki. Kin pelelot hakita ki baki e. But hinyo I baki arngot ki priyo. Ndahaba ki le e. Ki me Buhrieh shui we. But lada ki ya Buhrieh ru kanuan penban kejing dom. Namar ya kabari lapen pau tang hagi pergi bayi. Dai ni kita daw ngakwa ngan kren ni gani ke por ba pinyo jing mentoy. Bau play wang ngalabu lupai kita gi beri ki jonga baro ki balong ke spa ki balong ke Jingkynshew. Dai tang hagi bayi shishayo play. Play lapen pau yangi daw mensim jauh namar mensim uyet iki bro wari iki bijiliu ke choplay. Ngakwa ngan dapen ifi. Dagabang abu ini ke Jingkynshew. Mano ba iet shishayo play. Sengaba ngamaong katno ringan keli kini ke Jingkynshew. Mano ba day kipriyo ki bada iet shishayo play. Mano ba iet shishayo play. Kita kadai ke ketien ke mengakwa pin perkat ba. Lesingan keli fi iet shishane yo play. Bau play un shania fi bal un pen paulut ia kita ke badana ke dakno chong baro. Ya ka bau la Buhrieh na kipriyo baro ibakrao. Un pen pau kita fi. Fitip kita kadai ke ngan ongkum ni. Kita kadai ke desire. Lesi kita ke jing terang ke jing seliang ke jong play. Ba utrang palat ban pen pau ia ke beri jong u. De haki kon jong u ki bau iet. Madene kita ke daw la pi kwa banyo ke jing pen pau no play pinyo ini ke Jingkynshew ke bala Buhrieh ba pinyo bo play un pen pau fi. Ndan da ke wepat ke nong lim. Vinong man le kum tangan puli kum tangan tiet ki commentary ngane puli no shatanga ne wat shatanga ne puli theology no ne ngan ne le kum ta bang tip lut ik tinu play nga khwanga no fi kita ki nong rim ki de ki bakla kita ki nong rim per thei kim de ki nong rim play ka nong rim play hi ka de bo play umut ban pen pau ya ka beri de tang hakiba iet yo play but ka Jingkynshew jonga ka de pi iet shishane yo play. Kana wana preng jong fifikin ma yo blay bo ongkum ne Abraham ulang paralog jonga. But if you put in a Bible blay ongkum ne aga por aga kitab Genesis. Tang ini pet kendiat ini kitab Genesis namar ngakren yo Abraham ngakwa ngandapen fi. Ba Abraham pet ngasutanat ini ketien blay ongkum ne. Sengap ongkum ne.
ngan puli ni kitab Genesis nang bakhat pra khat ka ba khat nyo wang baru try ula ong ngan Buhrieh na Abraham ya ka bangan sale ubu dudak jingkeli ubu daga jingkeli ukli ni wang ong ublay ngan Buhrieh na Abraham ya ka bangan sale fi hakiwe ki kentian ublay unom Buhrieh te na ubrio ubau iet kada do ba ngitip egene bau Abraham udah paralog jong play. Filafin mud dore kata. Bau Abraham udah paralog jong play baru play ulang paralog baru Abraham. Lada play ulang paralog baru Abraham ulah bani ulang paralog baru play. Nganut ban ong islur ban ong bawat mentaro play kuat bani don paralog bat ni. Ban penlong paralog baru play. Balai fitip namar ublay uiet palat yo Abraham kadawa day uyo i. Bau Abraham uday uba iet yo blay palat baniki eki. Ula iet yo blay ula kongo yo blay. Pinom la pin kongo iya ke bapiklam iet. Kata day ketien ke bang kuat ngan keren. Wacu pendam ele dia ho blay de gabar ngada piklam iet. Wacu tin kla yo blay la da piklam iet. Day kata day jing jong kikme kikpa ngini gisni. Bagi persang ban pen ko ngo igi brio bagi persang ban strict igi kon bagi persang igi ban gat igi kon seneng serom ban wat igi ban strict igi ban bom ban shot ban tit ban ai balai na maki kwa bagin tips ngi nga duai mendaga sngi bagin igi jingkran kan play finomla setia ban yada igi kon bagin ko ngo ifi lani ban penlong igi kon bagin ko ngo ifi ka jing ko ngo kawan da ka jing ien ka jing ko ngo kamuan da ka jing tiang da fi priang ka ta nong rim kan pensuk ifi kani ga dai ga bani rap ifi ki kime ki pa la fi kwa ki kon jong fi kin ko ngo ifi it ki kon jong fi ba la ma fi ki kon pi kwa ban ko ngo ki kime ki pa it ki kime ki pa da ga not bra ka jing ien ka walam ye ka jing ko ngo baru Abraham ula ko ngo yu bleng du lenong ka bakhat al Genesis ula kongo yu blay hadu ke kitab Genesis nong ba arpu ar. Hadin bula yo Isaac blay wang kenyano ye ketaga ba me iet badu Abraham ula iet yo blay kada do bau kenyano yo Isaac ubau iet palat. Dina takada u blay upen pau iki beri uangan Buhrieh na Abraham ye kabangan sale. Dina takada man tagasngi ya bang kran ne ngakwa ngan kerpat ifi gini kapor. Bau blay wang gani siti ki korin ke benengkong ke lenong ke baar nagdo dekat ke Buhrieh wadu ke besifau ngapule fi bau blay wang ala bu lupa kita ki Jingkynshew ke Bala Buhrieh de tangi ki be ie shishainga badai na kita kadao ngakwa agani ke por ba fin yo ini ke kitien hatu fi ie shishana yo blay manu ki be ie pet ngan pen ifi gwe nong rim ngin saya petangi gani ke jingi ka ngan pen ifi gwe nong rim Shua bangan penkut ini ke jingkran ngan kran kumba lai minit sau minit gani nong rim hato pi it shushane u blay fi ikat kum na gani ke kitien ke jong blay la pi puli na nong ka bakhat sao ujisu ang khat ka ba arhuwe sngap ngan pule uta ubadan ki hukum jonga bar uba sumare ki uta ken ulong uba iet yanga uta uba iet te yanga on iet yu dau tau kupa jonga ngarongan iet yu bangan pen pau yala dia u fi nda fila ya iet finio i ublay unom Buhrieh na fi un pen pau u Judas u anga u omutau Iskariot u ang kutrai balay ba men sa pen pau yala dia ngi om ti hagata ga pertai u jitu yito ula anga u lada ununur u iet yanga un sumari ga ketien jonga ti uta ukpa jonga un iet yu bat ngini wan ha u bat ngini aisa uta bam iet yanga sumari ga ketien jonga bat kata ke ketien ya ga papila yo sngo kam long ka jonga hi hande ka jong tau ukpa bala pha inga kini ki eru ngala krena pi habang ngadang don lembat pi ngakwa nganong fi ni habang ngakli ni ga jinkli ki kita ki brio ki ba iet shisha yo play what you anga iet you play ba shirwai ba pi iet you play pi jao umat ka jing iet ki ba shisha yo play ga dai ba fi iet ka ketien ga jao
Cisu ang ni badan ki hukum jangan baru bersumar. Dan ki beri interpret tang ini dekat ba angka hukum ketu sipa hukum. Ngakwa nganong fi sepuluh lot igini uang haga dekat ke ba arfulai uang. Ladau nuru ia jangan sumar ya ki kitien jangan. Habau blai Ukraine ga an Ukraine ga hukum Ukraine shu iga anjong Moses. Ukraine ga kitien ke jong blai ke ba wan rajini. Fi iet ne em ya ga kitien ke jong blai. Ngayon idan sipon ngi ngi sngi bagi briu gi iet igi kamba ki iet igi umpanyang ki iet igi prophecy ki iet igi jingpen pau ki iet igi dreams lan igi jing pos neo jongno begin batai ki and igi klem iet igi ktien ki choplay kataga dei ka banga isi palat igi sngi nga kren igi ta ktien bagi briu kim iet la fi iet igi ktien ki choplay number 1 ngani thui fi pinom ngai yenuro fin pusan igi ktien ki choplay pin wat igi ni ka balang ka spa ka bala Buhrieh ka ba ar da fi iet yo play nga kwa nganong fi fin hab iet ik tin ga jong play da ga ba fi minute shiki jing hikai gi badai shiki bible study gi badai la da fi dang iet ik him don por ban wan jing seng dan da preng jong fi pep jing seng ta namar ba kambiang ga parking dan da preng jong fi pep jing seng ta namar ba kambiang ga riam ga bet dan da preng jong fi pep ik jing seng ta na ga dau ki dau gi bubon kapen pau ba piklempat iet bahaya ke ketien ke jong play ba de hang ta fi miss ye ke ba crown no play nga krenda ke jing sngot ho la da fi iet yang a ong jisu fin iet ye ketien jong ba on iet ye fi do ku pa jong ba bne bat u ong ngin ya wan sa apa ke jing im jong fi bat ngin pen pau ye la di fi aba ong pen pau kamot ba pin shio vision Rene ke ketien pen pau ke dei. Blain pen pau ye ke ketien ke jau ke Buhrieh. Ka balang ke Jingkynshew ke bala Buhrieh. Ha ke jing im ke jofi. Nganget kene ke jing hikai ke krau palat. Yang ashimet kene ke jing hikai ke dei ke ba krau. Bat ngakwa ba pinum do ba pinum shim stingi ka. Yai ngap ini ke jing hikai bro shisngi. Lada fi iet ye ke ketien ke job lei. Finu iu blai un pen pau ye dia fi. Iet yo blai daga dot not daga jingmot daga bor so jo angan iet yo blai ngan iet yo blai kan nong rim go ben kong go ngapen fi la da fi iet yo blai fi iet ye ka tien ga jaw bala da fi iet yo blai un pen pau ye ka tien ga jaw shi fi ngai ini ga long kan nong rim go ba kraw fi ka Jingkynshew go bala Buhrieh an nga kwa ba fin pen shi tam bin wat daga ba fi iet shi sha yo blai tongan duai no ko try ga ni ga jingi kai ka ta inga kani ke jing hikai try kalong ke jing mentoi ke jing im jong au bakran men ke tuai ba men pelong ke jing mentoi ke ni ke bios ngor ba baro na pleng jing ke try ngin lap ye ke Jingkynshew ko bala Buhrieh na ka benta ka buram jingi ngas ngau lengo e ke ta try ba mem shim benut ban pen pau ye ke ta ka buram ba men pelong ngi bengin yo e ke ta ka buram try habangi lap ye ke ta ka Jingkynshew ko bala Buhrieh Ablenga tuwa yigi ni brio begin degi banang ban yit ban iet yame daga donot paro. Bala deki iet yame kin iet yigi ktien ke jame. Ban men pen pao ila diaki. Nga tuwa begin yigi ktien ay ko pa nga tuwa lingkot lagi ni kapar. Begin yit ila di tuwa hatungi iet shishan ememe. Lagi ni kapar aplay nga tuwa. O mensi bakot jame unyarap yigi jing em joki. Tuwa ngi ay lot jame kapura. Aga kertengga dong Jisu ngi tuai. Amen. Amen. To blame kur khui fi kwa fin snap sharing ni shiki wairo. Kalau ku jingkar ku bakrao. Ku bless you.